khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U President ka Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization, u Bah Donbok Dkhar, ryngkat ki dkhot ki la leit sha Bijou Cinema Shillong ban leit ai jingkyrshan ïa u para dkhot u Shongdor Thabah, uba bat kum u Publicity Secretary ka HITO, hynrei u long kum u tyngshop ka phlim Ehrang, kaba la sdang pyni mynta ka sngi ka 19 tarik u Jymmang 2023. Hashwa ban sdang ka phlim, uwei u dkhot u la ïoh ban rwai ktien phawer ban pynkmen ïa ki para dkhot katba dang ap ban rung hapoh hall. U Bah Donbok Dkhar, President ka HITO, u la ong ba donkam ban ai mynsiem ïa ki samla Khasi ban ïa kiew ha la ka jong ka sap ha ki kam ak phlim. Ban kamai ka long spah. Tang ki kam bha ngim lah. Jyllei ki kam sniew ïa ka spah ka kyntiew. Ka bam noh ïa ka jingkong briew. Ka swai ka jaitbynriew. Ba lada duna jingkwah myntoi ka ri, ka jaitbynriew kan roi. Ka spah jingïeit kan soi. Ba tang ba la biang ka pla thylli shaduh shaei ngin poi sngewbha ïathuh. Hangta ïano ngin kynduh. Ha la marwei ba ki jingsngewthuh na sla pyrthei junom kaei ngi lah syndon ban rah duh ka dei. Ka nam bad ka burom ba ki pateng ïa ka kyrteng kin ym lah ban klet shuh shirta. Ngin buh bynta jaka puta ban i nuksa ïa para pyrsa ban ïaid lynti ba bha ba sniew ngin kiar. Ban lait ïa ki jingma. Jap lep ka jingshisha ba la synshar ka pisa. Mynta la im bakla ka jingruma ka mai spah. Baroh ngi ngeit ban ai ka jingshaniah. Ïaroh ba ka tyngka shisha ka lah ban thied duh ïa kaba ngi kwah khraw kyrteng la ki baroh spah. Lyngkhuid kiba duk wat la ka sap tyngkreiñ ha tyrpeng u bah ka dak ka sah ka nam ka niang ban ïaineh. Ym don jingim kum ki jingeh ngim ïoh jingjop kham ïaleh. Mareh ka thong bad beh ïaleh tyngeh khlem sangeh kiba duk kate. Noh sep ïa kan noh eh kan kyntiew. Mynta ka sngi ngi na ka liang jong ka seng ngi wan ban ai mynsiem ïa u para dkhot la jong u Shongdor Thabah ba dei ruh publicity secretary jong ka seng kmie. Ngi wan ai mynsiem ban peit ïa kane ka phlim ba ngi tynnat bha ïa ka phlim kaba u ar ngi tynnat. Hynrei ka kyntien Ehrang te kaba sngewma. Sngewma. Ehrang mo. Ehrang dei ba u Ehrang ne u ba khan man Ehrang ne dei ba. Te ïoh kan te ka rukom act bad ka rukom pynwandur ïa ka phlim ngi tynnat bad i puran ko mo. Dei i Miss Mulai. Te i tynnat ka phlim i kyntu ïa ki paidbah ba kin wan ban peit ïa kane ka story ban ngam jylliew ba katkum ka juk ba mynta ruh i ba i tynnat ïa ngi lada kim ïoh kata ka kam ka jam kaba biang te hynrei ïoh ki sami bun ki Ehrang. Ki Ehrang. I wan sa ban leit ai jingkyrshan ïa ka Ri Hynñiewtrep halor ba ka jingdawa ïa ka Sngewkham Jam. Haba ïadei ban pynbeit ïa kata ka reservation policy. Te dep pat nangtu ngi wan ai ka jingkyrshan ïa ki nongñiah taxi. Te hadien nangtu ngi la wan ai kyrshan ngi la leit shapoh Sadar. La wan hapoh Sadar te ngi communicate bad ki te ai assurance. Te hynrei tang katto katne por lyngba ka phone call hadien shiteng kynta ka phone na nga ba la ïoh pick up ïa ki ba leh ïa ki kam snieh na Guwahati ïa ki bar jylla ïa ne kita ki jylla. Ngi wan ngi sngewdei ruh ban ai mynsiem ba wat ïa kiwei kiwei ki dang lah ban ai mynsiem te ïa u para la jong te wat don kaei ka sem la jong te ngi dei sngew ban ai mynsiem. Kaei ka jingïohi jong phi mynta ïa ki phlim Khasi? Katkum ka jingïohi ka jong nga namar nga nga long nga smat ha kine ki IT. Kane ban editing ban wandur ïa ka music video kane katai nga sngew ba ha kane ka kynti nga i ki phlim ki Khasi ka kiew bha kumba ngi peit ha ka music video kane ka Mizoram ka kiew bha. Ha ki jingrwai ki movie bad kine ki Manipuri film movie la pyni bad ha ka jaka ka jong ki. Bad mynta ka kynti nga sngewdei kane ki ka jaitbynriew jong ngi lane ka phlim Khasi ka la kiew bha bad ki la nang ban pynwandur ban ring ban act ha kane ka juk kaba mynta. Phi don jingkyrmen em ba ki phlim Khasi kin dang kiew shuh shuh lyngba ka jingkyrshan lang baroh? Kata ka jing ngi te ngi kyrpad na paidbah ka jaitbynriew ba ngin ïa peit ngin ïa kyntiew iwei iwei haba ngi la ong ba ngin kyntiew para ma ngi shuwa. Bad ngi sngewdei ruh ba lyngba ka government ka dei ban wad lad bad ym dei tang ha hapoh ka Bijou wat kiwei kiwei ki cinema hall ki la dei ban ai lad shuwa nyngkong ka first priority kan dei shuwa ïa u phlim Khasi. Next kin sa wan kiwei.